army tiệt sangat tuเป็น army tiệt sangat tu army เป็นเสียทำเดียวคน สังขารคนลุงรู้ละได้จับโปจะนัสดัง กันที่กับปอดขาคนลุงรู้ไอ้รวมดอนเลย aja tadi aku yang penting apa jalan menjara pala kon snusen pala dalam kon gak su dengan pin ada lula pin pendap ke tang wat tang bam ปอร์ล็อกหากบันกองอีปันเป่าก็ชื่อโซงูยาวเปลยตรายกันราดหากบันไซเซียนนลเป็นเชียมเบียงยังอีกุมนี่เดกตูกับพี่อีมันตันกับเดกเซียนกับบันกองกับบังเยกันดูยายนี่กองเดฮาเดียนกับเดกเจกันดูกับจงอีเกปอร์กลักลาลุดลึกบางกับจงกระคูกับจงเปลยบัดลึกบางกับจงเอ็ดกับจงกิปายบ้าหากใบลายโยรูบันเล็ดขาขลุง ngaku abang ai kerting ba phi ba ba pen im hade kan ni ba wat lat wat long ti hanga bang yo kha kon lung bang yo bang ja bang thu ni ngaku hi bang kerting hi no ba phi ni khul ko an bu kerting ki mangi ku besi buon kong ye ga jing ye ga jing ye ga jong phi yang gi ngaku ai be tang la be kerting phi ni ne phi ba ai ja ju phi ba pen im hade kan ni kwa ni hi ka ma sem phi ba ang pen rai chaj bit ket ba be kerting ba phi hun na mau lam phi long kum no kong ban ta ngala khalan hian ma phi ba te khlung ban khalan belan ai ngộ yêu blei ga in tang ba ya chan ya khlan mo kong mo te ta ka kerteng ye khlung phi la yo ne phi tu ya pen an ben yang ong pha phun phi ma mut phing ong no kerting ta te tip yo phi so mon na phim so ngas iya ma hun ben ya ket ka ba be ba phi te hadian da ba nya ngi pej ya ki kaya kita ki jeng komen jong ki paj ba ki la ai te ki kerteng ki ba ngenong kum no kita ki kerteng ki ba sultanat re nakaliang jong i kum bangi la ong ba kanu ka kerteng de si ka ba ai mangi ne ai ma phi ne ai mono ru kan dei be ka ba uble hi persat man sim ti kat ba nakaliang ka jong ngi ong ngirang ya shong ngirang perkhat ye ke baro handai kawan kata ki jumut kata ke jing perkhat ya kata ke kerteng i kon jong phi te ngingit pa kata ke jing wan kata ke jing persat men sim ke jong blei te ngimtip la phi so mon ne phim so mon ne so tanat ne phim so tanat hari kadi tang ke jing ong ke jong i yo le se phi pat phin so kum no mo kong mo snu tenan ni kit ka ba be ma phi ba la pen biang hanga ade kan ne phi la ri la sumar phi ade kan ne hanga nga hun bin te ta ken kong ke baro ngi so ban ai ngu yo blei te ai ngu ye ki so ai ngu ye pa ba na mar ka de ki jingla ka chong ki kam de ki jingla ka chong nga le ya de tang ubre ubali ai ya ke ka ba uble kor khu le ba ki pa ba bi te kata ka kerteng ka ba wan kata ka jumut ka jum perkhat ka chong ka kerteng ya me la jet te phi ken phi so kum no kong ya me la jet kata ka kerteng ken te phi ken phi so tanat ne phim so tanat ne te nga kaling ka chong i ngim don chu da ka wi pan te kata ka di tang kata hi ko ka kerteng ka ba wan be ka jumut ka jum perkhat ka chong i apo ka men sim ka chong i ngi klem da perkhat kanu da ko wi pa kalenti tamba kata pat ken ka shong sa ka jing sngo ko jong phi la phi so tanat ne phim so tanat ken kong ngala snu tanat phi ba kata kerting ta ai ngu yo play ken kong mo adon bok ban chat ban klein nang roi porum pare ni la snu tanat phi ba amma imba piro la de yu man ling tala halora la pen im phi de kata halora ba in sa kerku de phi ke yo
kata kering kun bala mut kun bala tanguna. Kata ka nomor ba ka jingwan long beriu ka jingwan long beriu ka jong khon ka jong pisa ka ni slapar theiru ka dei lem ba ka jingjir ka jong belai te kata ka kerteng ni tharai ba wat hap dang jing e re iyo ban mi sa ka ni ka parthei te la dei hi khon ba ublei hi la chet karpang te kong te sobar ai ngu yu blei mo kong mo oi Tang la dit bru kan ka yin ho ngang ia duai pi mo. Om no kong ala thau yin bru ke hanga. La pen la pi la yo yeng I dang su sina bru man ka sni pi tian. Ni so tanat ni so ai ngu yu blei pi kong Pen sina kan ka sing ka bana pen tu sla. Ni so tanat kong kata mo kong Kuat pe yung tang la dip kan ka yin talong phun ngat pi ha pi yung ia pi. Ka dei kong te ai ngu yu blei ken kong nam dai te ke ba ro mo kong Piru kata ken bani kong pi di ban ai ngu yu blei namar de ke ching e ke jong blei ka ba pisa dang la ban yo ye kita ke ching ker ku ki ba buon te nang ye panon borom shu yu blei bu jing doi lem ye ki pai ba bu jing doi lem ye ki knang ba ngi ru nang shan nang khlain ngi ru nang yo ban ye kendu ye kita ki ru kan thei ye ki khlung khna ki ba ma de ke ching e ki ba haru kom mo kong te khub le shibun mo kong tingin sei kendu pat ha kui ka por kap ta khub le shibun mo kong to khub le ma ba pen hem bong rain shan klan yang nang instrument intesan di mo to kong kham tam ye pi ru mo kong mo to pi ru thip su ma ba to kong ta te parlok sai sian ki pan pau ki songo yo blei bat ka jing ka man ka bahadu kata ka bau blei ju inoi bat uju pan urlong ki jing kwa ka jing hoi om baro ki bayo pedang ki jing ker khu han rei don ki bayo pedang bat don ki pom yo han rei ya kata ngim la pan ong namar ka dei ki jing penyai ba ki jing po renti ki jong blei bat ko magi pan pau nadu ki por ki ba hakila dep bagi jingle video ke cui kadi ka wei bagi pentip syaki pajba ki untuk kompensi betip lem le si kilaban le lem nam ta ki loyo sam ju ki para kasi bat dashi sha kadi ka wei na ki nuksa ha ka ba ini kong hap dengan jing duk hap dengan jing jenjar hap dengan jing kerdo ilayo ro mentawat ya ka ye kesem ka bam kadi bat kum ta ka jingo warong ya show blei kabar siapa ki pajba nomor tele bagi jing ke jong pi tele bagi jing ker ku ke jong blei ka pentai la yo pat ye ke jing keban bata halol ka kerteng ya ke jong ikon je ikong tengi ngai pada keleng jong pi baro pi sngo ba na bar ngai abaga de jong persat men sim ke jong blei te sai comments ma pi po pi so kum no kuble shibon na yam re te yam re ma yam re tun bak nang sai nang klan nang roi parum pare ma dan bukti berutu belai bandang he nang san ban mun kerku belai nang sen nang klan ma klan bet ta satia suk ma